Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Ka Bharatiya Janata Party Meghalaya State Unit ka lakenno baka National People's Party ka babat ya ulakam sensyar hakni jela ka laput turoi da ka scheme focus kenang banyo kring ya ka vote na kipat ba ha ka election sya ka ying dorba thawan ka jela ka bansalong house name arajar apulai u state president jong party ba Ernest Mauri ha ka jinga kran bigla pathai ku bor lakenno bagi don ginong tere jong NPP hakikat tu kat ni ki constituency ki bala terwa pisa ling ba ka scheme focus wat la ka ni ka scheme ka dei ka bala thmu khnang na ka benta ki nong rap hakish nong nong kendong pi ngi ai ka de ka PM Kisan Nidhi shakinong rap ni ai ya ki nreu hajar kawan direct sya ka kaung ku chongki kane ka de ka pure ka gran ka basu tana hapo state jongi ru kinong rap kila bon bayo ai kane kham tam ho ne last year u covid le kini kinong rap kila yo ya kata ka pha ka chongki season yo boro nreu hajar ka basu si pat sarkar menta kawan rakyat ta ka fokus ka baki ong de bondon kita ki PG kita ki producer group hasor silong don se kita ki bepenmi ya kamar yang don andai ka wasmusi ka sarkar NPP ka permana ba hamani konstitusi ka lasim ya ki ying jong gibreu kum sau hajar ka konstitusi banai ka ding pisa hang jing tip jonga ta ding pisa kamdei ka bawan dai nei ru ka ding ram ka bikisim kane kalong na ong ki pai ba manusia ngala krer bunsian manusia de kane bayo ka jalong kum baja hawar hajar khat sau ha ka ba ka sarkar kongres sak jigalam jong u Dr. Mukul ki lech pai ba ki ong kersian yangi ni ai kini pisa ya pi tan sudap arsnem kawan ka bang kawan wat hibreu ban siu bat kasut babun ki wan kendo yang akiyam mama beli pi simpat yong imtip kini ki agent kini ki right hand man left hand man ju kini ki MLA ki wan changi ki ong kane kade ba pio ni ai ya pi pai ba habusia de kane ngapen syai kane kira le extensos na duar hajar kan lai por kongres baru ki application ki sakut po DC office kira file RTI kani kani kajing ibenyi ki beduk ki besuk kajing mut jong ka one nation one ration card ki bun ki bre wasung thok bakla ngapen syai ki bangi link bat ka Aadhaar card ya ka one nation one ration card ubreu basong wai hanong thmai do sa wai halai khra umdon kam apply thmai ka ration katu ka ration do le support delhi uyo ka ration do le po gauti uyo ka ration ladangi ngi wan ka bor ka bening kong ni haban implement ni kade ha kane ka ration nyo lang buat ukhaw buat usuji buat wata buat kasini ha kisni kraw kisni Christmas ki puja kumpnyang ru yo andai ka belongo ang ni po Meghalaya jongi yo betang ukhaw ru bombit dor ban ba ukhaw tip don ki ba complain ki ong ba ukhaw ba hapai sniang mle ban ba ki brio te kum kini ki ke na ong ipai ba pinhap ban prit ba ban wan ra e kini ke jimun toy sapi onom don lenti de komoi pat lait na kaseng BJP tanga tharai bagi pai ba kila sungtho umta kini basta kinong te bodru kin ailat ke BJP ngin implement lut itu ki skim boro ke bangi ong ke yojana mo ke bangi manra ban snayeng ya ki beduk ki besuk na trai PE Prime Minister ringi po Delhi usna ki yeng kan no blok su ki ai wai shabi tu bru sa am tu hangiru ki bun ba ki beduk besuk kham tam po shlong ngi de ban ai ke kum ding ban jia ta ke yeng beduk po Meghalaya nang la pet kham tam ke bajia po Itin West ke yeng beduk ke bodon te po po pedang slong po mo prem don ki bru sa am tu ki don kapai ki don skuti kum non sa po yeng beduk habong beduk mu de ban ai beduk ke na semua ban ong ta te kini ki berbuat kin jalong lara ki pai ba ki sungtu